Nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok ha kane ka step sa shisien pat ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka sngi kaba kmen na ka bynta jong ngi baroh bad duwai ba U Blei un ïalam ïa kane ka sngi. Bad ha ka jingïalam ka jong u ngin mad ïa ka jingkyrkhu met bad mynsiem. Hashwa ba ngin sa leit sha ki kam ka jong ngi, to ngin ïa puson khyndiat na ka ktien ka jong U Blei. Ka kitab kaba nyngkong u Samuel, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 19. Ngan pule ïa ka dkhot kaba 19 kaba ong kumne: Namar kata te, balei ba mem shym la kohnguh ïa ka ktien jong U Trai? Hynrei me la kynrup sha kata ka jinglute bad me la leh ïa kaba sniew ha khmat U Trai. Na ka bynta ka jingpule ka Baibl, na ka bynta jong phi baroh kiba peit ïa kane ka channel ha kane ka por, nga kwah ruh ïa phi ha kane ka por ba phin pule naduh ka dkhot kaba 10 haduh ka dkhot kaba 23. Kane ka don ka jingïathuhkhana kaba ïadei bad kane ka bynta. Kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi kumno ba u Syiem Saul u la shah jied bad shah pynkyntang ban long u syiem jong ki Israel. 1 Samuel 15:17. U Blei u la pyndon burom ïa u Samuel da kaba ai ha u ïa ka kam kaba kham kyrpang. Kata ka long ban long u nongïalam ïa ka jaitbynriew kaba la jied kyrpang. Hynrei u Saul hadien ba u la shim ïa ka kam kum u syiem lane kum u nongïalam, um shym la sngewthuh ïa kata ka jingkhot kaba bneng. Namar kata ka Baibl ka ïathuh ba ka poi ka por ba U Blei u kyntait noh ïa u. U la shah kyntait ha U Blei namar ba um shym la kohnguh bad leh ïa ka mon ka jong U Blei. Kaei kaba jia ka long ba U Blei u la maham ïa u Saul ba um dei ban shim ïa kano kano ka bym dei jong ki Israel, hynrei ban pynjot ïa ki baroh. U Saul u ïaleh pyrshah, um shym sngap ïa U Blei. Bad la ong ba hadien ba u Saul u la jop thma ïa ki Abimelek, ïa ki langbrot kiba bha tam, ki masi kiba kham sngaid, ki khun langbrot ba bha, bad kino kino kiba bha, la ong ba u Saul um shym la pynjot ïa ki. Pynjot tang ïa kiba sniew. U pyrkhat ba ym lei lei ha khmat jong U Blei. Kane ka jingleh jong u namar kata ka la pynbitar ïa U Blei, bad U Blei u la bishar ïa u Saul da kaba knieh noh ïa ka jinglong syiem. Bad ïa kata ka kyrdan nongïalam lane ka jinglong syiem u la aiti noh ha u David. Phi, ka daw hangne ka long namar ka jingbym kohnguh ka jong u ïa U Blei, uba la pynsleh ïa u ban long syiem. Um shym la long shuh u syiem uba ïaid bad leh ïa ka mon ka jong U Blei, hynrei u la leh ïa ka jingkwah brai jong u baroh. Nga ngeit ba baroh ngi la ïohsngew shaphang ka Syiem Victoria. Kane ka dei ka syiem jong ka ri England. Bad ha ka por kaba kane ka Syiem Victoria ka dang khynnah samla, na ka liang jong ka ïing syiem ki la buh ïa ki tutor lane ki nonghikai ïa ka, ki ban hikai ïa ka kum ka samla. La buh ïa kine ki tutor na ka bynta ba kine ki tutor kin hikai ïa ka, kin pynsngewthuh ïa ka, ba ka kan sngewthuh ïa ka responsibility bad ïa ka jingkitkhlieh jong ka kaba ka don na ka bynta ka ri baroh kawei. Namar ha kawei ka sngi kan sa shim ïa ka jinglong syiem. Namar kata ki buh ïa kine ba kine kin hikai, kin ïarap ïa ka. ban pynbha ïa ka jingim ka jong ka katba ka dang samla. Hynrei kaei kaba jia, la ïathuh ba ka Victoria kam shym la shim khia ïa kata ka jinghikai jong kine ki nonghikai ka jong ka. Ka leh kum bym patiaw, i kumba kam don jingmut ei ei ruh em. Ka daw ka long namar ba kam tip ïa ka jingthmu ba la buh ïa kita ki tutor. Te hadien la bun bun katto katne por, la katto katne snem, uwei na ki tutor uba ju hikai ïa ka Victoria u ïohi ba ka Victoria kam shym don ïa ka jingkitkhlieh, kam sngewthuh ïa lade. Namar kata um banse ha kawei ka sngi ban ong da kaba shai ïa ka Victoria. Bad u ong ïa ka Victoria namar kata ba ma ka ha kawei ka sngi kan sa shimti ïa ka khet ban long ka syiem jong ka ri England. Bad dei na kata ka daw kine ki nonghikai baroh ki long na ka bynta ban pynwandur ïa ka jingim ka jong ka naduh ba ka dang khynnah dang samla haduh ba ka dang poi kata ka por ba kan shim ïa ka jinglong syiem. U la pynkynmaw ïa ka ba ka ha kawei ka sngi, ynda haba ym don syiem shuh, bad ma ka kan hap ban shim ïa ka jinglong syiem, dei ha ki tyrpeng ki jong ka kaba ka dei ban kit ïa ka ri baroh kawei. Kan dei ma ka ka nongkitkhlieh, ka nongbahkhlieh, bad ka nongpeit ïa ka ri. Ka Victoria ha kaba kum kata ka por ka tang shu ïohsngew ïa kata. Dei hangta ka la kyndit bad ka ïohi lade ïa kata ka jingshisha. Bad kumta ka la ong ïa u nonghikai jong ka, lada ka long kumta, nangne shakhmat ngan leh bha bad ngan long ka briew kaba bha. Kata ka dei ka jingkut jingmut jong ka Victoria hadien ba ka sngewthuh bad ba ka ïohi ïa kata ka kam kaba ka dei ban shim ha kawei ka sngi. Ka la kular ban long kaba bha bad ban long ka briew kaba bha. Naduh nangta hi ka la shim khia ïa ka jinghikai baroh ba kine ki tutor ne ki nonghikai ki hikai. Kumta, ynda ba ka poi ka por ïa ka ba kan shimti ka jinglong syiem, ka la shimti, ka la pynïaid ïa ka ri baroh kawei ha ryngkat ka jinghikai kiba ka la ïoh. Ha ka shithi ki nong Rom ka lynnong ba 8 ka dkhot 6 haduh 27, ong ka ktien ka jong U Blei, uta u Mynsiem hi keiñ u ïaphla shai ryngkat bad ka mynsiem jong ngi ba ngi long ki khun U Blei. Kumta lada ngi long ki khun U Blei, ngi long ki nongïoh pateng ruh, ki nongïoh pateng U Blei keiñ, bad ki nongïoh pateng lem bad U Khrist de. Lada shisha ngi ïai shah shitom lem bad u, yn ïoh pyndonburom lem ïa ngi bad u. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi. U Blei u khot ïa ngi namar kata ha kane ka step ba ngin kynmaw ba ma ngi ruh ngi dei ki nongkitkhlieh, ki nongbahkhlieh, ki nongshimti ïa ka kam ka jong U Blei ha ki por ban wan. Namar kata, paralok baroh, kum ki khun ka jong U Blei bad ki nongïoh pateng lem bad U Khrist, ngi don ka jingkhot kaba kyrpang na U Blei. Bad to ngin ïai kynmaw ïa lade ban ïai kylli ïa lade man la ka sngi, ngi dei kiei? Bad kane kan ïarap ïa ngi ba ngi lah ban ong kumba ong ka Syiem Victoria, ngan leh bha bad ngan long ka briew kaba bha. U Syiem Saul u la bakla ha ka jingïaleit ka jong u. Um shym la leh bha, um shym la leh ka mon ka jong U Blei. Hynrei ka khot ïa ngi ha kane ka por, ha kane ka pateng kaba mynta, ngin duwai ba U Blei un ai bor ïa ngi ka sngi ba ka jingim ka jong ngi kan long ka jingim kaba ngin leh bha bad ba ngin long ki briew kiba bha hangno hangno ba ngi don. Phi don ha ka jingtrei, phi don ha ka business, phi don ha ka jingpule, phi don ha ki office, phi don hangno hangno, ngin kynmaw ba ngi long ki nongïoh pateng lem bad U Khrist ha kawei ka sngi. Katba ngi dang im ha ka pyrthei, ngin leh bha bad ngin long ki briew kiba bha. Dei hangta ba ngi lah ban pyndep ïa ka mon ka jong U Blei kumba u la khot ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin pyndem ha ka jingduwai. Ko Kpa u jong ngi ba ha bneng, ka burom baroh ka long sha me namar ka step me ai ngi. Bad shuwa ba ngin sa ïaid lyngba kane ka sngi, ngi wan ban phai ha khmat jong me ha kane ka por, ban dem, ban ïaroh, ban ainguh ïa me namar kiei kiei kiba me la leh, bad me la ïalam ïa ka jingim ka jong ngi ha ki por ba la leit baroh. Ngi mad ïa ki jingbha kiba me la leh ha ngi ko Trai. Bad ba ngin ïaid lyngba kane ka sngi, ngi duwai ba men ïalam ïa ngi ïa ka lynti ka jong ngi, bad ïarap ïa ngi ko Trai Kynrad, ba ngin kynmaw ha kane ka sngi ba ngi dei kiba la jied kyrpang ki jong me, bad ba ngi dei ruh ki nongïoh pateng lem bad me ko Trai. Ïarap ïa ngi namar kata ha kane ka sienjam, bad ki sienjam kiba ngin ïaid ha kane ka sngi, ïarap ïa ngi ba ngin leh bha, bad ba ngin long ki briew kiba bha, bad ba ngin ïaid ha ka mon ka jong me, ngin leh ka mon ka jong me da kaba pynsngewbha ïa me ha ki sienjam kiba ngi ïaid. To ïarap namar kata ïa ngi, ai bor ïa ngi, pdiang ki jingpynshoi kiba bun ba ngi lah ban jop ha kane ka sngi baroh kawei. Ngi pan kine baroh ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Amen.